Khubor ka Pyrthei TV. Khasi Hills Autonomous District Council haka shitarik Naiwieng arhajar arpulai kelaraki ya kelengku singiyap ke Bandrip Sau jong u Reverend JJ Nicholas Roy ubade uwe nikiriu kraw jong kazait Bandrip Khasi ya ubala tipru kumukpa jong ka 6 schedule Hashwaman sedang kejingalang Chief Executive Member uba penyat sing sim ki Executive Member ber kinong tre jong ke District Council kila le burom ya udurmot jong u Reverend JJM Nicholas Roy ubala penyeng hapelau jong ke Khasi Hills Autonomous District Council. Ke Reverend JJM Nicholas Roy Memorial Committee bat ke JJM Nicholas Roy College Kalapati da kejingat tre langkan bat ke Khasi Hills Autonomous District Council kelaraki ya kelungku singiyap ke Bandrip Sau u Reverend James Joy Nicholas Roy ya ubala nyauru kum ukpa jong ka 6 schedule hakaba usembut Menteri Rangba ke Jylla u Preston tensong ulalong kum ukongsan uba Preston habakren hak ni kejingalang ulong ba ke District Council ke deka sti yada jong ka jat benriu bat ka penpau ru bakat ba kadang don ke District Council ke jat benriu kanam don hatemir kum ba bun ki ong ba ka jat benriu Khasi kala don hatemir hadin balayok pediang ya ki jing u jingnam na ki samlawat kam hapok ka West Khasi Hills District halo ka jing sa teng jong ka jing thungkam thungjam lingba ka District Selection Committee namar ka don ka jing penbet ya ka roster system kala pelong ya ka Nyotrap Youth Council West Khasi Hills banyak kendu ya Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District banyak keren halor ka nikaman haka jeng kendu ya Deputy Commissioner nak liang jong ka seng kala pensengau ru ya shibun kimat ya keren haka baya dairu bat ka ru kompenya ya ka District Selection Committee lingba ka jeng pelong ya ka jeng tho examen baki dai ban long ki ba bit ki ba biang bat khamtam baki examen ki dai ban long ki ba khui khnang ba kanam penduk mensim ya ki samlawat kam Keserkar Uttar Pradesh kan pelun sanspa kena penyoklur hakilai senam ki bansawan na kebentah ban penbha ya ke Emergency Response System UP 112 jong ka Jylla ya ka bala ajing menjur da ka kunhun menteri ya mentah ka UP 112 kelala ban ajing syakri hapok hatway minute haki shnong nong kendong bat ki jakasar da ka ba penan kam ya kini ki kali ajing sumar bakerki ban alor kata lapen ki uru ya ka jingdon jong kinong trei syaka praspa nya pesan ngun Kekunhun jong kinong trei jong ka Wega Bang kabala let Shagonda District kabadan hak Jylla Uttar Pradesh kalit ban pan ya karam ka sha jong ka bang kala sha takti bat sha rabor hawe no shingram bat kinong but jong u ye kini kinong trei jong ka bang la yo ban pelat em da ki pulit bat halor ka ni ka jingja ki pulit kala register case ye ki sangot ki briu ki badan kti hapok ki kendor ma per ha Colonelganj Police Station Kabang Officer Association kala maham ting ban le da ka bating nada ki bor jong ka an kim le persha ikini ki runar ki berengti Menteri Rangba do jong gari Narendra Modi hak sengi balang mentakatayo la ai kuble ki pat ba nong song snong hak foundation day la ni ka sengi balapan kha ya ka Jylla Madhya Pradesh Chhattisgarh Haryana Andhra Pradesh pat Karnataka Menteri Rangba la ai kuble kerpang ya kini ki Jylla bakin nangkiu shaprang hak roy kapar bat ki babun Kylleng Hadin ke jing kiudor jong usok sa mentah sa upiat ula kiudor arsha hakini ki shitayo bala letno. Kador di jong upiat hayau kala kiu na kador ka balai pau hadu lai pesan 10 kilo, syaka hendriu pau hadu prapo tingka 10 kilo. Kani ke sien ka baar hapo sa benai ba upiat un kiudor. Kani ke jing kiudor kala bu jing iki long yeng long sem ki ba khamduna ka yok ka kot, ba iki jaka di jing bam ki ba penkre iki tamasa ki ba long nang ni syakman. Kawai kan thai Muslim kala ujor syaki pulit persya ialah ujong kurim ubala penbena lai sien lai wat ya ka kentien talak lingba ka telefon na Saudi Arabia hadin bawla yo jingtim ba ka kurim jong u kala ta yiki khamat daki eyebrows ka gul saiba kala shong kurim bat usalim hau kala nangkot arhajar arpuar ban mentau tre ha Saudi Arabia ban pendap ialah ka jong ka yeng kasam karkum ka ujor syaki pulit ka gul saiba kala keno ru ba hadin ba ukurim jongka ulalit tre sha Saudi Arabia na du benai nailar ki kiau ki thau jongka ki pendik da ka ba dawa ya ka dauri Menteri jongka sarkar pedeng ubapet ya ka tanat road transport and highways unitin Gadkari hak sengi ba ar mentah kata ya ula pentim ba ka sarkar pedeng kala the pisa kumbalai lak klur tingka hak dik posnam balalet no na ka bentah ban shnai ki srok ba national highway hapok Jylla jongka than chatai la mingi
Ugat kari ulang maham baki bor penyan kilai kenduk mau siang hakabaya day berka jingshim jaka hakikat tu kat ni ki Jylla jong kathan cetai lam ni ngi kum haka Jylla Meghalaya bat Nagaland berki projek kila banju sange no lada amla berweng no mador yakini ki jing e Uloong baka jing shna penjrong jong ki surok ba National Highway hakani kathan cetai lam ni ngi kala nangyar kum ba shipau Hajar praspa kilometer hau usnem hajar khatsau shaka khatsan hajar nyospa saupau kilometer haduk mentang Shwa baka Jylla Telangana kan net election jit nong mikman kaban salong hakalai potrik Naiwieng ki pulit kilayok ban kurup ya kaksiar kapisa kakiyat bat kiwei de kimar ki bakot palat ya ka south park lur tingka hapo arpusau kenta ketenat enforcement kilayok ban kurup ya kapisa kaksiar bat kakiyat ke basyongdor haduk kanriu point kanriu lur tingka Haba Kylleng ya kajing yok kurum naduk ka kendai trik urisau kalakiu syaka south park hadar point south lur tingka Haduk san hajar lai span riungut kinong thep wood kenthop ru I kinong shong shnong ki bala kenjo Jakarta ka ba praposnam ki brio ki badan jingduna ki department ber ki shakri sarkar kinsa thep ya la ka jong ka wood na ka banta ka election shaka yingdor bar thauan jong ka Jylla Mizoram ka ban salong ha ka nyautrik Naiwieng lingba ka home voting and postal ballot Uwe pulit jong ka Jammu and Kashmir ula syasiat yap hakile no haka shnong kralpura jong ka Baramulla haka North Kashmir berkat kum ka jinget hu jong ki pulit ka Jammu and Kashmir uni upulit langrut yau bala tip kerteng kum Gulam Muhammad Dar ula syasiat yap haki riu king atiar hajan ka ying sa jong u Kinong sakhi kilai thu ba kile no kelas siat sankuli ya Gulam Muhammad Dar ubalong ukpa jeng ki sanmut ki khun kenthai Kal Kasam Brigade kabalong katanat sipai jong kunhun le no Hamas kalapin bena ba kalong kabakloy ben pelat no ya kikatu kat ni kinong wei kibala syara bor bat syak set slung hagaza hapo kini ki khendiat singi hau kurwo ba la pelat daw nong aktin jong ka Al Kasam Brigade u Abu Obaida ulai thu ba ula pentip deng ba ki ksiang nong kren yasuk ba ansa pelat ya kibala syara bor hakini khendiat singi ki bansawan Karkum ka jingyok lum jingken jong kari Israel kidon kumba arspa saupangwet kinong wei kibla syara bor bat syak set slung hakile no Hamas hagaza haduk menta hadin ka jinghyar thma kendit ya kari Israel haka nyautrik urisau ar hajar arpulai Ke Israel Defense Forces kala pentim ba kala ithu durkman igishipai la jong kibla syak set yap hagaza strip hadin ba kari Israel kala hyar thma na khendau persya ikile no Hamas hagaza Tang haka sengi baar mentang katayau haduk khatwei ngut kispai Israel kala du'e yala ka jong jing im haka jing dek her thma jong kari Israel ikile no Hamas Naduk ka nyau tarik urisau arhajar arpulai bakile no Hamas kala her thma kendit ya kari Israel kumba laispa arpun ringut kispai jong kari Israel kala syak penyam Deki pangwat ki beriu kala du'e yala ka jong jing im ban mensau haka jing siat namding jong kari Israel ya ka jakasa ki poiwir kabala tip kum ka Jabalia refugee camp kabadon haki benta basyate jong ka Gaza Ke Health Ministry bala penyan dakile no Hamas but director jong ka Waco Hospital Indonesia klai thu ba kidon san phawut ki bri ki bala yap hakni ka jingja Kari Israel haka sengi balang menta kata yau kala kam kenti halo ka jing siat namding ya ka Waco ketem sa ki poiwer ka bahe ha Gaza ya ka bala tip kum ka Jabalia refugee camp but penbenaru ba uwei ni kinong yalam ba khmat e jong kile no Hamas berengti ban thombor ya ka Israel haka nyautrik urisau ar hajar arpulai la kelon yam Hau kerwa bala pelat hakaran san X ke Israel Defense Forces kelai thu ba ka ling sunya pom jong kari Israel kelai yo ban penyap ya u Ibrahim biari u balong u commander jong ka Hamas Central Jabalia Battalion Secretary General jong ka Arab League ula penramjur ya ka jing ther namding jong kari Israel ya ka Jabalia refugee camp kabadon haki benta basyate jong ka Gaza Strip Lingba ukerwo uni ukli du jong ka Arab League ulaong ba ka ni ka jing siat namding jong kari Israel ya ka ni ka jakasa ki poiwer ha Gaza kadai ka Kamrunar bat ula kenturu ikiri ka Pyrthei ba kimdei ban shus ngapjar ya ka ni ka jingle jong kari Israel Kadbana Kylleng jong ka Foreign Ministry kari Egypt ha ukerwo bala pelat patba kalaong ba ka ni ka jingle jong kari Israel kadai ka jing penkhen ya ki an jong ka Pyrthei ni ki international law Nalor kata wat kari Jordan ru kala penramjur halor kani ka jingja bat ong ru bakari Israel kadai ban shim ya ka jingit kli halor kani National Security Advisor jong kari Israel ula khot ula we de kinong shong shnong jong kari Palestine bakin kiar kat bala bandej wat jing sumar Shaki Hospital ki badan haki benta basyate jong ka Gaza da ka bakno bakini ki jaka ajing sumar patba kila long ki ketem ri tengen jong ki kenhun le no Hamas
National Security Advisor jong kari Israel uloong ba kari Israel kan pai khmat sa shakakan huan le no Hezbollah anda kala dapat pendem ya kile no Hamas. Hak jeng kram kala patai Khubor uloong ba kishipai kari Israel kala dan hak haput bat kari Lebanon. Hendrai kenem pat le AA kat ba kathama persya ya kile no Hamas ha Gaza Strip kadang ya shakman. Syuk-syuk ru uloong ba kari Israel kan sa ajing sneng ya kile no Hezbollah kum ba kale ya kile no Hamas. Ke Israel Defense Forces hakasingi balang mentah katayau kala pentim ba keladan palat khatway hajar ngot kile no kibala sakut ha Gaza nadu ba kenhun le no Hamas kala herthma yakari Israel haka nyautrik urisau ar hajar ar pulai kakenhun sipai jongari Israel kala pensyai ru ba kamshim la pelong so pedung yakiri pat ba haka jingkhanrai kile no ha Gaza Hendrai kini kejubab ya kile no Hamas kibala herthma ya ke Israel haka nyautrik urisau ar hajar ar pulai da kabar khat jubor hadu 6000 saus pangut ki mensim brio Hakini ki arsan sngi bala letno balat prajar saus pangut ki brio kala yap ha Gaza na ka jinga khuntma hapneng kari Israel ba kile no Hamas kari Colombia ber kari Chile kala patha yala ki jong ki nong kit tin siem nani ki ambassador ki badan hari Israel bakin wan paino shala ka jong kari hadien bakala khie ka jinga le thma hapdeng kari Israel ba kile no Hamas Kari Colombia bakari Chile kala shim ya kani kasinjam tang hapok khndiat kenta bakari Bolivia kala penkut no ya ka jinga dai bakari Israel Ke eryong erngit ke bawan ralang ya ulap ba ubajur kala selat ya ki benta basyatei jong kari Itali kat hadu ba kalawan ra ya ka jing shlei haki benta jong kanong ba Milan bat penshlei ru ya kali Como Hakani ke jing thea jong ulap ba ubajur hakasingi ke baar buon teli kidukan di jingbam harut jong kali Como ki baju kring bahai ki nong Shanghai Pyrthei kila sya rong ei haka Kumba sangut kibri kula du ay la ka jong ka jing im bat palat san spangun ki dikot jong ka BNP Jamat kila syakem haki benta ba per jong kari Bangladesh. Hadian ba kalyang persya kala khot pelong ya ka jing pakhang ka ba nyau pu ar kenta ya ki surong ya ki linti bat ya ki linti rel hakas ngi ba ar menta katayo. Kani ka jing ki pat ba hakari Bangladesh kala khie na do ka arpu pratrik urisau ar hacha ar pulai. Hadin ba unong yalam ba khli du jong ka BNP bat bun ngot kinong yalam jong ka ni ka seng san Pyrthei kila syakem halor ka jing persya ya ka sarkar hanong ba Dhaka Steve Ballmer balong assistant barim jong u Bill Gates balong unong shem ya ka Microsoft mentau ladan hak kerdan ka basan kum ubri u baruspa tam hak Pyrthei kat kum ka jing ai kerdan jong ka Bloomberg Billionaires Index basatang khendiat unsatam ya lau jong ukenrat u barim ban kiu hak jing ruspa La antat bakaspa ba ubolma udan yamenta kalong $1 billion batkan kiyo sa kumba shispa khatsan $1 billion dakaba ubut nadin jong Bill Gates ubalong ubri ubadan haka kerdan kabasaw haka jingdan yakaspa kabakon shispa $1 billion Kari Bangladesh kala pelat patba yaka local currency card ani kata KP kaban salong haka sin kabanengkong haka ni kari Ya kata kapi la pelai pat ba da ka menteri rong ba du jong kari ka Sheikh Hasina Naiwieng sa jong ka. Ya kani ka kad an sa ai da ka Sonali Bank bat ka City Bank lambat ka Brak Bank da ka jingatri lang bat ka Central Bank of Bangladesh. Tigitu kilong gi Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.